Kane kamdei ka wepat ke video. Kane kadai ka por jong ka jingduwai ka badan bor nak menta ki khon jompi. Om lele la ki dang red ne ki dang san ka khti ublei ka don halor jongki. But ka jingduwai ka long ka wei na ki jing ai ka ba kharau tam ka ba philawan ai ha ka jim jongki. Ka ei ka ba ngapan ka long tang ba phian iasnoh ya ka jingiaid jongpi but ka jonga. Kat bangi wat lang ya okpa jongi ubah bane. Ai bagi ni kintin kin ngam jeliu haka mynsiem jupi. Sngap ya kani ka jingduwai man la kasngi haka jim jupi. But ai lat ya ki jingkularo blei ban pen wandur ya ka jingim jong ki khun jupi. Tungin duwai. Blei wokpa jingi ubah bane. Ni wan hakamat jome haka kerteng ka badon bor tam jong utrai but unong panim jongi Jesus Christ. Da kabaya menjur lang haka jingduwai nak benta ki khon jongi. Ka khatin jome ka ong yangi namar haka ba ar lani langut ki yalum lang haka kerteng jonga hangta ngadon lem batki. Ni ying schem but ni bat schem ya kane ka jingkular but ni wanra ya ki khon jongi shami. Try tuk mi but yalam yaki. Yarap yaki ban itho bat ban tip khambha yame to ai ba ka jingiaid jongki yame kanang khlan kat ba nangmi kisngi ki por ni pen bana ba kinlong ki ba scam ha ka jingiaid ki ba kongu ya ka mon jomi bat ki ba yad ha ka lynti ka ba melampo ha khamat jongki krau kanlong ka jingsuk jong ki khon jompi to yada yaki try ka khatin jomi ka ong un hukum ya ki angel jong u shaphang jong u ban sumar ya u ha ka lynti jong u baro to ai ba ki angel jong me trai bakin ker saudong ya ki khon jong kin sumar ya ki shano ro bakilek melas dang ya ka kam ka babha ha ka jim jong ki bat ni shania ba men pendep ya ka ai bakin jet ya ka jingim kin bot ya mynsiem bak ho jami mar ki ying scam haka jingiaid ke jangki kilong ka khle om katadong shaneng om shapo ka jing sngewbha jongme ka ker sadong yaki bat ka jing start ka jing nangroi ha ki donor jangki yarap yaki kimi ki pa ban penhe pensan yaki khon jangki da ka jingiaid bat ka jing yaisha wat penbitar ialah ki khun hynrei to penesan penerangba yaki haka jingiaid bat ka jingiaid utrai to ai ba kin yalam ialah ki khun ta ka jing start da ka ba shania hame haki eki ibaro ni pen bana ba unong shon don bor halor ki khun jongi ki jing thmu jong u kin pulam no namar melong ka jakari bat ka bor jongi khublei shibon trai namar ba melong kham palat ban ya ka ba biang tam haka jim jongi ibu yaki khon jongi haki khti jome dak ba shania ba men yalam yaki halagaski haka jim jongi baro haka kerteng jong Jesus Christ nong prim jongi duwai amen.